Bentang ini play ke tournament football ha India ka he jingsi utam ka balapan yai da ka All India Football Federation. Ka bapra ka de Subroto Cup. Ka Subroto Cup ka de jingale kai football nang batagi school ha keleng saudong jong kari India. Ha ka Subroto Cup lapia ha kilai benta kata ka sub junior boys, junior girls but junior boys. Ka kenhun ka balong ka ladu na ka sub junior boys ha ka samoy ka baladem kayo priang ya kasong pisa ka balai lak tengka. Bat na benta ki ladu jong ka junior girls but junior boys kayo priang ya kasong pisa marsau lak tengka. Kabahnyau ka deka Indian Women League. Kanega deka league football nag benta ki kenthei. Ka kenhun ka balong ka ladu jong kanega league haga samoy ka baladem kayo ra ya kasong pisa ka bashipeu lak tengka. Kaban riu ka deka Super Cup. Badia ka Super Cup la sedang nadu usnam arhajar khat khandai. Ka kenhun ka bayora ya ka nam ladu haga samoy ka baladem kayo ya ka song pisa ka bashipeu lak tengka. Kabasan ka deka Second Division I League. Kani ka deka league football jong kari India ka baya keni bandrong sya ka I League. Ka kenhun ka balong ka ladu haga Second Division I League kayo ban Korea ka song pisa ka basan peulak tengka. Ka basau ka deka Duran Cup. Ka Duran Cup ka deka tournament football ka barimtam jong kari India. Ka bala sedang adu usnem khat praspa pra peu pra. Ka bala shimanta adu ar peu South League club na keleng sodong kari India. Ka khusnam pisa nag batagi nong job ya ka Duran Cup ha ka samoy baladep kalong enriu peulak tengka. Ka balai ka deka I League. Kaili kadai ka league football ka meningkong jong kari India. Menshua latip ya ka kum ka league football ka bahe tam ha India. Henry menta hadin ka jingwan jong ka Indian Super League latip ya ka I League kum ka league football ka ba ar. Bat ka kenhun ka balong ka ladu ha ka I League ha ka samoy ka baladep kayo ban khur ya ka song pisa ka ba shikulur tengka. Ka ba ar kadai ka Santosh Trophy. Kabalai shimanta da ki live henriu tali ki kenhun. Ka kenhun ka balong ka ladu na pedeng ki live henriu tali ki kenhun ha ka samoy baladep kayo pedang ya ka song pisa ka basan kulur tengka. Ka tournament football ka bahe jing siutam na baro ki tournament football ha India kadai ka Indian Super League ne ka ISL. Ka badai ka league football ka bahe tam jong kari India. Ya ka ISL las dang nengkong house nem arah jar khatsau. Hau neus nem ka kenhun ka balong ka ladu kayo ra ya ka song pisa ka ba pra kulur tengka. Badai nadu ka samoy jong nem arhajar arpeu wei lapen kala ya ka kompenya. Haga ba ka kenhun ka badon ha khlidu jong ka mit ya khenpoin. Kayo ra ya ka league winner shield rengkat bat ka song pisa ka balai point san kulur. Bat ka bayora ya ka nam ladu jong ka Indian Super League ha ka samoy ka baladem kayo priang ya ka song pisa ka bahan riu kulur tengka.